Khublei shibun Bah Hilarius. Ïa slem Bah, kynduh shu ti. Ki dei u actor ba la slem ha. Actor jong ka Mon Bajot mo. Te phi wan hangne. Phi wan namar kaei? Nga wan namar la invite ïa nga mo, kum kane ka events ngi donkam ba kan don. Khnang ba kane ka industry jong ngi kan kiew. Ngi la sdang ki por ngi don jynjar. Bad mynta kane ka la poi haduh katne ka level. Ngi dei ban ai mynsiem iwei iwei ba ngin ïatrew ryngkat khnang ba kane ka kam shna film kan nang ïaid. Bun ki khynnah samla ki nang mih. Bad khamtam ha kane ka juk mynta mo, la bun ki YouTuber, la bun kine kitai. Te ka mut kan nang ïaid lyngba kine ki kam. Te baroh kata phi jah, phim act film shuh, phi bun kam ne, na kaei ka daw ne, dei ba nga don kiwei pat ki kam business. Dei ka daw. Dei ngam ïeh ïa kane kam act film. Ngi dang don shibun ki jingthmu. Bad nga dang don kawei ka project kaba dang sah, sa ka dream project kaba ngin sa pyndep ha kawei ka sngi. Te mynta phi wan hangne phi ka dei kine ki leh kynduh ne em ki actor, actress na poh jylla bad kiba wan nabar? Em, em, nga dang ngam pat ïakynduh ïa kino kino, nga dang shu poi hangne. Nga shu phone ïa Bah Paman ne, ba nga shu poi sam DJ sam na. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat mo. Poi shane. Kum u actor ba la rim, kaei ka jingïohi jong phi ïa ki film Khasi mynta? Ki nang kiew, ki nang kiew namar ki population ki la nang bun. Te ki khynnah samla ruh ki la nang bun kiba don ha kane ka liang. Te kane ka film ruh kan sa nang kiew, kan nang kiew. Ki nang kiew ba ngin ki bok ki paidbah kin ai bai ki jingkyrshan. Khublei shibun Bah Hilarius, ngin sa ïakynduh pat. Oh, khublei shibun, khublei shibun.